Shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Bad na ka liang jong ka Good News TV ngi ai khublei ïa phi ba phi ïai snoh lem bad ngi man ka step lyngba kine ki jingpuson kiba lyngkot na kawei ka sngi sha kawei pat. Bad ka jingpuson ha kane ka sngi ka long ïa kaba ngi lah ban shem na ka kitab ka jong u Isaïah, ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba 2, ki kyntien kiba ong kumne: Haba me leit lyngba ki um, nga ngan long lem bad me, bad lyngba ki wah kin ym tyllep ïa me. Haba me ïaid lyngba ka ding men ym ing, lymne ka thylliej ding kan ym jliah ïa me. Katno ka long kaba sngewtynnat ban tip ba wat la ngi dei ban ïaid lyngba kiba bun ki jingeh bad lyngba kiba bun ki eriong ha ka jingim, pynban U Blei u ïaid ryngkat bad ngi. Ngi kynmaw ïa u Moses, wat la u dei ban ïaid lyngba kiba bun ki jingeh ha ka jingïaid lynti ri khlaw jong u, pynban U Blei u kular ba un ïaid ryngkat bad u. Bad U Blei u ong ha ka kitab Exodus ka lynnong kaba 33, ka dkhot kaba 14, U Blei u ong ïa kine ki kyntien: Ka khmat jong nga kan leit lem bad me. Ka khmat jong nga, ong U Blei, kan leit lem bad me. U Blei u leit lem bad u Moses. Wat hapdeng kiba bun ki jingeh jong ka jingïaid lynti jong ka jingim jong u, U Blei u leit lem bad u Moses. Ka don kawei ka jingjia kaba la jia hangtai ha ri China. La ïathuh shaphang ka Miss Gladys Aylward, kaba dei ka British missionary, lane ka missionary kaba nangtai na ri England, bad kaba la leit trei kum ka missionary sha ri China. Ha ka por jong ki jingeh kiba ka la mad haba la shimti ïa ka ri China da ki communist. Ha kawei ka step, ha ka por kaba ka noh mynsiem, ka sngew ba kan ym lah shuh ban poi sha la ka jong ka ri. Pynban ha kaba kum kata ka por, ka wan kawei ka khynnah China kaba dang 13 snem ka rta. Bad ka la ong ïa ka Miss Gladys Aylward: Balei ba phi noh mynsiem? Kynmaw ba phi ju ïathuh khana ïa ngi shaphang u Moses, bad kumno ba U Blei u ïai don ryngkat bad u Moses bad um ju ïehnoh ïa u Moses wat lyngba ki jingeh kiba u ïaid lyngba. Ong kata ka khynnah: Balei phi pat phi noh mynsiem bad phi sngewsih? Ka Miss Gladys Aylward ka la jubab ïa kata ka khynnah China kaba dang 13 snem. Ka ong ïa kine ki kyntien: Yes, my dear, but I am not Moses. Ka ong: Hooid ïeit, hynrei nga ngam dei u Moses. Nga la ju ïathuh khana shaphang u Moses. Nga la ju ïathuh khana kumno ba U Blei u don ryngkat bad u Moses ha kata ka jingïaid lynti ri khlaw ka jong u Moses, bad um ju ïehnoh ïa u Moses wat la pdeng ki jingeh kiba bun. Hynrei nga shu kwah ban tip bad ban ïathuh ïa phi ba nga ngam dei u Moses. Kata ka khynnah haba ka la ïohsngew ïa kata ka jubab, ka la ong biang ïa kine ki kyntien. Ka ong: Yes, you are not Moses, but God is still God. Ka ong: Hooid, nga tip ba phi phim dei u Moses, hynrei U Blei te u dang dei u juh U Blei. Ki para bangeit ba ïeit, ki para mynsiem kiba kordor, to ai ba ma ngi ruh ngin sngewthuh ba U Blei u dang dei u juh U Blei. U Blei uba la don ryngkat bad u Moses hapdeng kiba bun ki jingeh jong ka jingïaid lynti ri khlaw jong u, u dei u juh U Blei haduh kine ki sngi, uban ïai don ryngkat bad ngi hapdeng kiba bun ki eriong ha ka jingim. Kumba u la don ryngkat bad u Moses, kumta ka dei ïa ngi ba ngin ïai shaniah tang ha une U Blei, namar ba un ym ïehnoh ïa ngi da lei lei. U kular ha kane ka kitab ka jong u Isaïah, u ong: Haba me leit lyngba ki um, nga ngan long lem bad me, bad lyngba ki wah kin ym tyllep ïa me. Haba me ïaid lyngba ka ding men ym ing, lymne u thylliej ding un ym jliah ïa me. U Blei u kular ban long lem bad ngi. Wat la ngi dei ban ïaid lyngba kiba bun ki jingeh ha ka jingïaid lynti jong ka jingim jong ngi, haba ngi dei ban ïaid lyngba ki um, ki wah um kin ym tyllep ïa ngi. Haba ngi dei ban ïaid lyngba ki jingeh kiba kum ka ding, ki thylliej ding kin ym jliah ïa ngi namar U Blei u don ryngkat bad ngi. Ngam tip kiei ki jingïashem jong phi ha kane ka sngi. Bad ngam tip kiei ki jingïakynduh jong phi shimet bad la ki ïing ki sem jong phi. Hynrei tang kane kawei nga tip. Kam pher ki jingeh kiba kumno phi dei ban ïaid lyngba, U Blei u don ryngkat bad phi. U Blei jong u Moses, U Blei uba la don ryngkat lem bad u hapdeng jong ki jingeh jong ka jingïaid lynti ri khlaw, u dei u juh U Blei uban long ryngkat bad nga bad phi ruh lyngba ki jingeh kiba ngi dei ban ïaid lyngba ha kane ka sngi. U Blei un kyrkhu ïa nga ïa phi bad khamtam eh lyngba ka jingshahshkor ïa ine i jingpuson iba lyngkot na ka ktien ka jong U Blei. Ai kan long ka bor ïa nga bad ïa phi. Ngin pyndem ha ka jingduwai. Ka jingnguh ngi ai sha me, A U Blei. Namar me long U Blei uba ïai don ryngkat bad ngi. Wat la ngi dei ban ïaid lyngba ki um, ki wah um kin ym tyllep ïa ngi. Wat la ngi dei ban ïaid lyngba ka ding, ki thylliej ding kin ym jliah ïa ngi, namar me long U Blei uba don ryngkat bad ngi. Shim ïa ngi lyngba jong kane ka sngi hapdeng ki jingeh kiba bun kiba ngi dei ban ïaid lyngba. Ngin ïaid da ka jingsngew skhem ba me long U Blei jong ngi bad U Blei u bym ju ïehnoh ïa ngi. Shim ïa ngi kumba ngi long, sngew ruh ïa kaba nguh, naba ka kyrteng ka jong me U Jisu ngi duwai. Amen. U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba ine i jingpuson na kane ka ktien ka jong U Blei, na ka bynta ka burom jong u. Amen.